Kublai pi baro kini gilong ki khubor bam takasngi. Ka Khasi Students Union ke SU kala aipor khatsan sngi ka sarkar jila ban penbet mador ya santali ki mat ki bakongsan. Daga ba maham bakan ap ya ka surjung ki pat ba lada ka sarkar kam shimi ki sunjam ki badan kam hapo ka por balabu. Ka KSU kala dawa badai ban pendam no ya ka public hearing jaga Shri Simen kala dawa ru ban suspend yu Deputy Commissioner DC Superintendent of Police SP but ki officer jaga Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB. But ban sedang ya ka departmental proceeding persya yaki. Hagaju kapor ka union kala dawa ban Penteri Kampura ya ka Meghalaya Resident Safety and Security Act MRSSA arhajar khatnriu. But ban pin ulong ya ka jingpin kala ne amendment ya ka Meghalaya Identification, Registration, Safety and Security of Migrant Workers Act arhajar arpo. Ka KSU kala kinturu ya ka sarkar ban pinbet ya ki jing e ki biade ka rukam thungkam hanai grims karkum ka jingkular ka bala ai. Shushu ka union kala dawa ban pelong ya ka rukam thungkam ka basyai ka bahok bat ka bakhun. Kini ki jing dawa ki kintup ya ka jing pindu no ya ka personal interview ka jingpin kala ya rukam trekam juga Meghalaya Public Service Commission MPSC bad ki District Selection Committee DSC Valamit Banthau ya Standard Operating Procedure SOP. Na kabenta baru akibai par ki recruitment board ki jingdawa jongi ka jingkit kli jongpi ka lawe jongi le no menta. Laong ka KSU da ka bapen pau ba menta ka di kapor ba ka sarkar kan shimrai ba le AA lum kumta kan ya kendo ya ka surjong ki pat ba. Kajing ya thiet ka basarkai ubala ban idor kambun o number kio sudut number 1 ru bai khamduna kham sakajat kani kalalong kay kabalong thangla kabalong kamkai ya kalaway lani ka future jo ki samla ki jongi kalaway lani ka future jo ki samla ki jongi kamdei balong kum kamar ka mata kabala ban thiet ni yonahan kalaway jong ki samla ka future jo ki samla ki jongi kamdei balong tang gitu ki badan ya connections badan imado hantai ya sekretariat la balekat baman kalaway jo ki khon samla kamdei ban syong tang na kajing la banai pisa jongno re jongdo kalawai jogi samla kam dai bansong tang bangadon hakata ka party lane haka party A haka party B kakam yang ngala lupa sekretariat kadon kajing knyum kajing ya keren jogi khon samla bat hateng kalawan rado ya kajing do jeng kermen ya ki khon samla ki jongi ki ba apply kam ladan bet ngamla benlen ngatrai way pi way nangiru kiba apply kam bagi kime ki pa jong gitu ki khon samla kiba apply kam hasua bakin apply kan udo ka kam marsen mi kan advertisement jong kono ka department kala don pa ka jumot je perkhat kanom uban yo ti dai tang mutu ba itu brio kata kala rong lebar balai bakadai ka ting sisa kani ka jok ka pangiem kala long sisa kunta so si banong ba hakani kari ka jongi khamtam ki long yang khasi ki jongi don le se ki long yang ki bapli ki pa ki paskol ki pa college ki khon ki akmilenti balesi ne ki sangut ki khon undan uwei bakam shakmat ubaham he umman le se karshani u bun le shakmat ndala dem u da yokang majam un pe pat se ki para un pe ki persabat unda ter kemi ki pa ki thelot henrai kata kajing ang not jok kime pa kajing trai shitom jok kime pa bagi pet yung liu khon bon honra ya kajing mentoy ya kaya ngasam bon pet ya kaya ngasam ya para ha kani ka jok pamenta ka jok gini ka jok ya thiet ya di sya to no sya kri jubor no ya kalawai jok kita ki khon samla ki ba not